Paralok, mynta nga don lynti ba leit sha hospital. Te nga leit dang bang ka thiah, hynrei te iwei la wan kyrsiew ïa nga ba ki don kiba donkam kyrkieh. Te wut wut hi ngi la ïa leit, tang ka shar ngim pat lah ba dih, hynrei kumta hi ngin hap ban ïa beh shuwa hi kita kiba pang ba shitom. Ngi lei kiba koit ba khiah lei leh ïa u. Te khyndiat nga shu sngew shaphang kata ka ïing ka sem ka long kaba jynjar ruh katta katta, ha kaba ka ïing ruh ka dei tang ka ïing plastik. Bad lada slap tang ka duli ba kin thep ïa ka bam ruh kim don. Bad kaba sngewsynei ka long ba ka ïing ruh mo, ka ïing plastik, ka khyndew te dap tang da ka um, bad lada slap ka jingbam ruh baroh khoit ka duh lut. Te paralok, ïa nga leit kynduh ta ka longïing mynta ba don hangtei hospital. Te lyngba kane ka video nga ngeit ba U Blei un ai ïa kaei kaba ma nga ma phi ngi kwah. Khublei shibun. Dap re pisa. Dap re pisa bai dawai. Boleh, boleh, boleh. Ya, pan ke sa. Ya, pan shu tu dawai ke, pan shu tu dawai ngan sa ai mangatem boleh. Okey.